Kanigadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puledai Alvarin Kharwan nang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Khot Menteri Rang Badut Narendra Modi ki samla kari ban yarap ban pelat ki temen kisan na ki kam syukur lengba ka internet. On sedang ka dorbar telang jong ka yin dorbar parliament na do menta ka sngi. Wan poi ka komiti tokit ya ki kenrum kenram ha nehu henin ka jan miet ha Shillong. Bat kermen ka sarkar Meghalaya ban sedang saya ka benta baar jong ka ji kren pen bet puot bat ka Assam. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badut Narendra Modi ula khot syakmat yaki samla ki batrium hakikam ki beadai bat ki kor ki bor ka jok menta ban pelat yaki temen kisan na ka jingma jong ki kam thok kam syukur lengba ka internet. Modi ula banbiang halor kamat ba judan kata ka digital arrest lani ka jingkem yaki nong kam sniu da ka basu phone hapo ka jing penyat kam ka sarkar. Habakren hakaman kibat hakasien ka basis pa khan riu henin ka sni ublai. Menteri Rang Badut kari ula banjur ba kham bonsien dai ki temen kisan ki baju kham ngat hakini ki jingkren syukur jong ki riu shem kabu. Bat kumta ka dai ka jingkit kliet jong baro banya daya ki na ki kam sniu ba ki riu sniu ki le lengba ka internet. Modi ula kenturu iki samla na ki longyeng ki bampat judan benta hakikam san hima sima bakin wan syakmat banyas nok tilang hakikam san hima. Ula penbena bahaki benai ki banwan ken sadon bun ki jingala pat ba ban penlong hakari kenang ban penyaso ya komba silap ngut kum kita ki samla hakikam san hima. Modi ulia thuru ba ka jingelap banthung uwei udiang kum kadak ka jing i yala ka keme lani ek ped ma ke nam campaign kala jam sha umau mer bakerpang hakaba lala banthung hado shispa klur teli ki diang tang hapo san benai. Kiran Rijiju Menteri Bapet yaki kam jong ka yin dorbar parliament ula ong baka sarkar kalong kabala kloy banya merjing mut halor kanu kamat yakren ha ka dorbar telang jong ka yin dorbar parliament kaban sedang nadu mentakasngi. Habakren baki nong pathai khubor hadian ka jingelang jong baro ki seng san perthai kabala long ha New Delhi henen ka janmet Rijiju ula kentu yaki seng na kalyang persya banya trailang bat kalyang sensar kenang baki jingekren ha ka Raja Sabha bat ka Lok Sabha kinlong ki bayat renti. Ule thuru baladon sapu arngot kinong yalam seng na live hoteli ki seng sanyima ki balawan syakate ka jingelang bat kila airu yala ki jing ai jing mut jongki. Haka juk kapor MP ka Congress Pramod Tiwari ula ong baka seng Congress kalapan jingmut banyakren halor ki mat kenthop ya ka jing penbam pisa da uwei uhe saipan kalong kaman ha Manipur ka jing kerdo kam bat ka jing jabo kal air haka thain chatei jongkari India. Ka dorbar telang jong ka dorbar parliament kan sedang nadu mentakasni ka arpusan tarik unai wieng bat kan kut hadu ka arpau tarik uno pra. Kaying dorbar kan omsyong dorbar haka arpun ritarik unai wieng kata lasai kasngi namar ka jing rakhe ya ka Constitution Day. Kaseng jong kinong dia madan balatip kumka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Kala persya ya ka jing penkenria ya kinong dia madan na khandailan. Kani kaseng kala ong baka jingkren jong uba pol lengdo ban ong baladap ban yamir jingmut lem bat ki halor ka jingtmu ban penkenria ya kinong dia madan bat balajir ru ya kinu kinong dia madan ban penkenria kalong kabayalam bakla bat kababi an. Kini kinong dia jing dia harut ki surok ki badan halenter ka khandailat kila persya ya kani dakaba kila ple dukan baro shimit hakamit jong ka arpulai tarik menta unai wieng. Kani ka jing persya don buram kala longkum ka jing penken mau ya ka sarkar bahkan pentrai kamno ya ka an Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arhajar khat saw kabalong ka an banyada bat yarap ban penya ya kinong dia madan hakaba ken omdo ya ka kamai jakpo jongki. La ban penken mau baka sarkar jela kala terwa ban penken ria ya baro kinong dia madan na khandailat tat hado ka arpusaw tarik menta ubenai nai wieng kata henin kasngi. Kani kedai ka AKASHVANI Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor.
Ka komiti toket balathong dakat nat puli puthi ke Sarkar Pedeng ban toket halor ke jingkno bambyang persya ya Vice Chancellor ka Nehu u Professor Prabha Shankar Shukla kalawan poi ha Shillong hanin ka janmiet. Kani ka kanhuan ka kanthop ya arngut ke dikhot kanthop ya u chairman barem ka UGC u Professor DP Singh kum u chairman ka komiti but u Vice Chancellor barem ka Assam University Silchar u Professor Dilip Chandra Nath kum u dikhot jongka. Nalor kita ki arngut kindan ru sa arngut ki weipat ki ban senranya ki hakaban yarap lumthup ya ki jingtip ki tulong khubor ki thuru baka kanhuan kan saya kendu ya ki samla puli ka skolba kenthup ya ka nihuta nihunsa nalor ki wei de ki badan benta bat ka skolba menta ka sngi ban sngap ya ki jingpen sngau nakaliang jongki haka ju kapor kilet hu baka kanhuan kan sale ban jurep bat khmi bnya ya ka jinglong jingman jong ka skolba kata na du ki surok ki jingte jingshna ka boarding jakasa ki samla pule bat kiwei haswa ban ni phai haka sngi ba ar ka atnat pule puthi ka Sarkar Pedeng haka khat sautarik menta ubnai kala thong ya ka inquiry committee ban toket halor ki kanrum kanram bat ki jingkno baka don ka jingpenyai bakla bat ka jingbam byang ka ru kompenyai kam hapo nihu ya kani ka komiti la ban shet ban tokit ya ka wei pakawei ka jing ujor bat baka dairu ban penbyang bat IT ya ka kai phot bapura hapo khatsan sngi kani ka kai phot kan don ru ya ka jing ai jing mut halor kumnu ban penbai ya ki kanrum kanram baro na kaliang katnat puli puthi kala batha ru ya ki bor penya jong ka nehu baken a ya ka jing trailang ka bapura syakani ka komiti kenthop ya ka jing penbyang ya baro ki kot kisla bat kiru kinu ki jing rap ki badon kam ka Sarkar Meghalaya kadang don ya ka jingkermen ban sedang saya ka benta ka baar jong ka jingkren ban penbit puot bat ka Assam hakaba lakhmi lenti ba on yalam lenti ya ka jing ya kren da menteri rang ba Conrad ke Sangma bat menteri rang ba Himanta Biswa Sarma ka jela Assam usumbut menteri rang ba ka jela uba Preston Tinsong ula pen scam biang ya ka jing angnut jong ka sarkar ban penbet ya uput usam da ka baong ba watla kila don kat tu kat ni ki jing pen slam hendrai ka sarkar kadang pentik na ban yo kloi kat bala ya ka jing ya penbet put da ka jing sngo thu jing mut pat da ka bajai jai menteri rang ba Conrad ke Sangma dang shen ulaong ba kalong ka badan kam ban le ya kanika kam da ka ba kham husiar bat kham kmi benya bha namar ba kini ki benta ki don kam ya ka jinga phale jingmot ka ba benya khnang ban pentik na ba ka rai ban shim kan long ka ba shai bat klem ka no ka jingle shiliang bat kumta kan ne shirta ka Sarkar Manipur kala penbena bakan beteng ban khang ki school ba ki college ha ki district ritham jong ka jela sa arsni la ban penken ma hangne ba baro ki jaka pule ha ka jela ki la khang na do ka khan do tarik menta ubnai nai wieng namar ka jing khe byang ki jinga umsnam bat ki jinga persha ki balas dang la pen mi byang ya kani ka jing penbena hadien bala penbena kham haswa ba ki jaka pule kin pule na do menta ka singi ka Meghalaya kalaya khunting ban penkut ya ka jingele kai persya ya ka Assam ha ka jingya kha damar shikol henin ka singi kane ka jingya khun kala longhan Nalbari Assam da kane ka Meghalaya menta kalayo arung syaka wat ka bakhat du jongka National Football Championship kinongele kai shinrang bala khamrang ba jongka Santosh Trophy arhajar arpusan da ka ba kha shisien ba da ka jingjok persya ya ka Nagaland bat Arunachal Pradesh ka Meghalaya kalawan hakmat du haki jingele kai ba kham shakmat jongka group E hakaba kala kamai hinyo point dai tang ka team ka bawan shakmat du nakawai pakawai ka group ka ban yo arung shaka final round jongka Santosh Trophy ka kunhun yele kai na Meghalaya ka yo ya ka jingkashan ba shirham hanen kasngi na u president ka Meghalaya Football Association MFA uba Hamletson Darling u General Secretary ka MFA uba Sunish CM bat unong ai jingmut jong ka Sarkar Meghalaya uba FHM Shangpliang bat katung ila poy siya ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka taha ka por praviji ngi so ba ka AKASHVANI Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor ka tin Phareng ha ka por pra khatsan minute kani ka de ka AKASHVANI Shillong snow bhavan ap iki khubor na Delhi